Namar ka jing bamla Menteri Kam ke Sorkar Jela ya ka work permit bad ya ka an MRSSA bad kum juru ka jing sateng ban yo ILP ka KSU ka lebeteng ban tala sikot ya ki bar jela ki bawan teri bala syakani ke jela. Menta ka shpau tarik naitung arja apasau ka KSU la imkra unit ka la khandrai ki nong teri bar jela ha ki babun ki benta jong ka shnong la imkra bad klalap hadu handru pu arngot ki nong teri ki bamshim ladon ya ka work permit. Kumta ka seng ka la pha no eki banet phai pat syaki jaka baki syong kisa. Yakani ke jingta lasi la yalam usamla Brandon Shangpliang, u General Secretary but usamla Sambor Milingdo, President KSU la imkra unit. Mentang singa Spotrik Julai Azab Saw kalian jangka KSU lain kra unit kalawan ban inspect ini ki construction site bagi jing lai cungi ngilap bun ba niki construction site di dana di sebun ba tegi labor ki ba degi migrant ki bawan niki wei ki jaka te hadin bagi lai adep ban ya baik kita ki kot ki badan kam atkum ka jing dan kam ha ka ban petre kam ki work permit ilalap ba sebun niki migrant kim dadon syai ki kot kisla kat kum ko bedai pakin yo bandrung shane pakin yo ban belas ni haga jinglap sini ru kebun bagi dan kini child labor adu kum basau san teli ki sausan ngut ni kita ki migrant workers ngilap na identify ki dai ki minus de ngamtip pakaan kali ayu holor kini bad kini kala isu yo ban wan kertep bandrung haganuk penta kat kum jinglap sini bon ni kita ki nang trade kum dan wat tangi ki epic ki adhar lani kita ki dokumen ban tersisa we ki de kinong India te nakaleng chongi ngisam kane ka kam ngimlam pedang te bat nginum song thaj hiru panang ni smart nginang yit ngintang tristom bat ngin le ka ek badan kam thanang ba kini ki ba wan ban belas ngi kindu jaj khamtam baginum aila ki namar ba kamdai hiru karukom namar bagi ngisngo ba katum ki jingdan jongi ki bon hi thai ki jongi ru kila ban bentre ni ki kam boleh sebut ya pasal puasa kiba kidon gatuk ni bobiang kibat isla kidon kiba kibomdan hiru taki epic ki adhar ki documentation ki balapan pensisa bu ki residence jongka India te aku juga por kumba ila macam penrap ya jingkran jogi presiden meneabi yang bakidon ki minus ru te ki liberals ki badang dei hapo khat prasnam te ngimtep bana kaliang jongka infiltration gile yu na kaliang jongka ki bari bon pek ki officer jongka labor department ki bon check ne kita ko mana ni hapo ka manipur bahawan ru ni lalap ya kata te bat kimbiang ya kani ka work permit ni la sim ya ka sinjam da ka ba ni la pha no ikini ki nong tre shala ki shnong ki tha gi jong ki bat tat anda ki la biang ya ta ka work permit ni sa ki sala kon wat tre biang ka ni shala ka jong ke ka jong poru na kwa banong ba ti na kaliang jong ka ki bol shnong ki de ban pek perman ba nomor ba kila bun ba kini ki liberals ki bon tre shani ki ju wat yeng wai sini situ pat aga ju poru ki ju anda kila ayo yeng wai claim the register hasnong athau ki bon yalam ya kilok ki kun ki ju ki kimi ki pa ju ki bat adin kan diat katu anisnam kila yo saka residential certificate kila kala ginong song kila yo saka epic bagi tabut te nakaliang jongka ki sulem krak ni kedukan pam ya ki borsnong rubakin pek perman bai kini ki ba amri bon ailat amar ba yo se la shay hadin aku ki bon jinjar hi de ki bobut ki pateng ki ba hadin ki jongi te na kaliang ka jongka ki sulem krak kani kamri ka tang sisin bangin check di kot islah henry nakapor sa kapor ngin persang ban ngile kat bala hai kabor ka jongi bangin pek ye kini ki
immigrant workers ki bon tri shani lada kimbyang ki kop islang imban si bangin hapshim sinjam bangin hap pen phai ki shala ki shnong tha bat ka ha kran halor ka jingja ka buminin ha ka ba nagaliang jo police department kila thang ya ka khardok kemudian apo atomer ka ILP check gate kepala penyeng kepala erect da ka KSU central body ni sngo kia halor kata ka jingja ha ka ba ki thang ya kata ka check gate ka ba pek ka ba yada ya ka check bener ha bang nimyo ka implementation jo ka MRSC ro adu mentar kampat penyak pura ba dia ka ILP nimyo henry ya hapan shim lara ki concern authorities kim shim ya kata ka senjam ban enforce ikini ki acts tinggi nagaliang jo ki isu ngimban si bangi hapan shim ala ka jong ka kti bangin yada yang hapan shim lara ki concern authorities kim shim ya kata ka senjam ban enforce ikini ki acts tinggi nagaliang jo ki isu ngimban si bangi hapan shim ala ka jong ka kti bangin yada yala ka jong kendo ko siap yala ka jong kari ka jek benre te henry nilap penban ba ka police department kala penjot penprai ki check gate ki pelabu kumta nagaliang jo ki isu ba kila thang ya ka kerdop ka pelabu kerpang na ki isu ban pek ya kini ki nongrung nongmi jong ga hapo jong ni ka jela te henry apa sisa kila dei ban pek ba ya kini ki gate ki ba ni ju pana na por support nakaliang juga dan katuk ni ki department ki ba bu ki ban kenra napang ye kini ki nong lek nong wan ban kajudan ru kajing rung kat bomon juga ni ki nong tre ki nong bela ki bon bela sini sport jela jungi klem biang ki kot kisla de kajing keli bangibu kolong sport ka ki concern authorities kum ka infiltration bagi le yu kumno gi yo panrung gini ki brio sini bat kawai kalong bagi jinglik khanra jungki ki lek apo ki construction site popli ki barit barya jungki brio henry ki project ki bahe pat nimi ba kadon kata ka stiff custom nganong custom checking nakaliang ka jongki te kani kalong bias pat ni ila syamba himla wan padiang ni taki ki rinang yang jungi pat nin hapan ya borok nin hapan sim kumju ladaki le bakla baki ya lendat ya ki an bolaku Facebook